Setiap kabasuk kemen ya pi baro. Sachisin ni penpau ya kajing sungu kabakrau ya ublay. Baula penyo hangi ya kane setiap. Sachisin ya kabane syam yang kumne bani slok na kakdian kajong ublay haswa. Ya kabangin late cikikam kijam kijongi ya kane kasim baro kaway. Sachisin na kalyang joka good news tibingi pediang sumbahaya pi baro ki perlok pat ki paraman sim bakordor. Sya kane ka program one man mane. Ban nga ai kublay pi baro. Haka kerteng kejong utrai, bat unong pen imba ik ya, jongi uji sukres. Bat ka kubor, lingkot haka ka setiap kalong. Ya ka bangala pensyong nong rium na ka shti kejong upol apostol. Syakinong rom, kalanong ka bapra, bat ka dekot ka ba arpun riu, bat kikin ki ba ongkum ne. Kumju de mensim ru uyarap lem ya ka jingklot jongi. Namar ya ka ngin duwai kat bandai biang nyim tip syu. Henroi sisha uta mensim hi ukerpan na kabenta jongi ha ki jing ut hir ki bom laong. Bat ka phang pedeng jo ka ji slok ha ka step kalong ya ka bangala pen kerteng. Umensim uyarap ya ki jing klot jongi. Umensim uyarap ya ki jing klot ki jongi. Habang ipuson bat nle jengmut halor ka de kebentangi syam kide ki benta ki ba u apostol Paul Ukraine syaki para mensim ki ba don harong. Upol ukentu u ai mensim ya ki bangai ki ba don hangta. Namar bakum ki brio. Ki ya kendu ya ki jing bat ya ki jing du jing kerman bat kamtam ki jing klot ha ki ba bon keliang. Ha ka ba ki persyang ya keban syakri badru ban le ya kamon kajong ublay. Upol ya tu ya ki wat hapdeng kita ki ru mensim bak hojong ublay. Uyarap bat ukursan bor ya ki. Ladaki ai jaka bat sya ha kajing yalam kajong u. Bat kane ka benta ka hikai ru yangi ka ka bangi de ban le. Namar katanga kwa ya ka bangin penpai ya ki jingmot ki jing perkat ki jongi syaki kato katne ki jing sisya. Joga kedien ke jauh belai. Bat ke benta ke baningkong kalong. Balai ke jingklot kalap yangi. Haka basi kentien ngelak ban ong ke jingklot ke theo ya ke jing bom don bor syu. Lane ke jing duk bor. Haba don bor la syu ban le Om la syu ya ke ban ye le persya. Haba wan kino ki jing tombor ki ba pensniu haka jing Haba pai, syakaba kenja mensim. Dehakaba kum kaneka por balong klot bom don borsyu. Bangi hap haki jing sniu. Basa nutru ban le yaki ki ba pensiong si. Ki ba penmong yaki wei. Ki ba penduru yaka hok. Bat yaka jing ke jongki. Bat kani ka jing klot kala ban lap yangi. Day habaka jingya day ka jongi bat ublay kala jengai no. Kajing bom bang syu ban pule ya ka tin ka jong ublay. Kajing bom kwa syu ya ka ban duai. Kajing bom kwa syu ya ka ban ya be sya ke jing ya senglang. Kajing bom tre ya ka ban ya share lem syaki parlok. Bat syu haba syaklen syom. Ha ke jing pang ke jing sitom. Kikut lat bat habala ban palat ke jing ha ka jing Kine ki penlong yangi bangin long klot. Ngindu bor bat don bor syu ladangi kwa ya ke ban le ki babha ki bayai te ban long ru ka jingker khu syakwe ki para mensim ki bakodor kumta habangi ngau thu bangi don hapadeng ki jingklot ni dai ya ke ban le ha ka jing ka jong kabenta ka baar bat ka bakhadu kalong kumnongin le habangi don hapdeng ki jing telat. Ki perlok baik ngis ngau tu iwei na pedeng jongi haka jinglong briu nyimla lat na ki jing telat haka jing ke jongi. Bad habangi ngau tu bangi don hapdeng ka bakum kata teng nyim tip syu kumno ban le. Nyim nang syu kumno ban penjan yaladi syau blay. Nyim don bor syu ban duai. Pedeng kabakum kata kabadon kam yangi kalong bangin aja kabat sya haka jingelam kejong mensim bakun
Kumba kentu apostol Paul syaki para mensim ki badon harum. Bau mensim bakut uyarap yaki jingklot ba bunjan haka jing im kajongki. Kalongru kumju yangi ladangi sya bat ajakam. Bau mensim unyarap yangi. Hapedeng ka jingklot kajongi wala mangi ngim nangsyu ya kaban duai shoblei. Ngim donbor bat ngim tip syu ka ka bangi day banle. Haka jing im kajongi. Henry utau mensim hi uyarap ukerpan syakpa ubah beneng nakabenta jongi. Ki para mensim ki ba kordor ni aingu yau blei bau ai hangi yau mensim bak hu jong u banlong ka bor bat ka jingyarap yangi habangi don hapedeng ki jingklot ki ba bunjat ni hap ha ki jing pensoi ni bakla ni jak lenti ni sakmaru naka hok bat naka jing shisha ni sngauru bangin ngam jelop haki ahor ka jing bom kermen Henry kenmau mensim bakhoy ula ya kaban yarap ban sayangi nang ta ban tau tmai ki baladu no ublei kwa yangi namar kata bangin sya bat ngin aja ka haka jingilam ka jo mensim kenang bangin long ki briu ki baklan lahaka men bat haka mensim bangin pentmai ya ka jinglong ka jingim ka jingi kumba mentangila jam sya une usnem ubat mai bangin pentemai na duk ki jingmot ki jing perkat ki kedin ki telik ki kam ki bangi le bat baro haka jing im ke jongi ngi duai ngin pan bor na ublei leng bau mensim jong u unyarap un bat kiam ya ka jinget ke jongi bangin om hap shu haki jing klot bat haki jing pen shoy babun jan unong ruai sya mensim haka KHB ka belai spa nyopo nyau urwai habat lot ka jinget jonga roi bat scam yanga habanong pensoi uhajan to bat scam yanga un bat scam yanga bunong pen im ulai ik un bat scam yanga doble un yo ya kaban isne bat kerkuling ba ka jinget slok bat ka jinget puson hakane ka setiap bat ublei na ka benta ka burom ka jong o amen tongin pendam ublei ka jing duai ngi duai Kokpan jungi ubah peneng bat ubah sejarang tam sa chisien pat kokenran. Ngidap da kejing sengu kaba kerau yam kaba mela penyok biang hangi sa chisien ya kane kapor kaba kordor kaba ngin syong haki kejat ki jong me ya kaban skapat sya skor ko tra ya kejing slok naka kedin kaba im ka jong me lengba usyakri ubah red jong me kokenran. Namar kata kane kapor ngela yo sengu ko tra ya ka kubor naka kedin kaba im ka jong me. Bau mensim bakho jong me uyaram hapedeng ke jingklot ke jongi kenrat ba ik ya habangi phai la ka jong ka jing im ni bun sin ko trai ni ngop ni hap ko kenrat ba ik ya haki jing tlot haki jing pen shoy ki babun jan ki ba pen long yang ko trai bangin le ki ki ba pen ngau si ki balong persya bat ka mon ka jong me bat haman la ka senjam jo ka jing im ka jong ko trai ni sakma ni bakla bat ni jangai nakamon ka jong me namar kata ko try ba ike kini ki habaki wan haka jing im ka jong ki pentron ki pendu men simno yang ko try bateng teng ka pen jangai ru hapdeng ka jing dei ka jong pat me namar kata ko kendrat ba ike hapdeng ki jing klot ki ba babun ki pen ki yalam ru yang bangin le ki basneu haka jing im ka jongi ki balong persya bat ka mon ka jome namar katangi duai hakmat ka jome ko kendrat ba ike hapdeng ka bakum kata kapor ka bangi don haka jing im ka jongi ka bangim nang syu ko trai ka ban phai shame ka bangim don bor syu ko trai ye ka ban duai ban khot karpat ya me bat ngi aingu ya mensim ba kho jome hapdeng ka bakum kata kapor ba uyarap lam ya ke jing tlot ke jongi namar kata isnei ko kendrat ba ike haka jing ya lenti ke jongi bangila ban sya ba mensim jome unyo jaka haki donat haki mensim ke jongi
Baun yo ya kaban ya rap ban ya lam yang i ko kondrat ba e kia badru baun ang la ya kaban penskam ya ka jinget ka jongi bat me ko kondrat ba e kia kenang ba ki bangi la ban le bakan da long shisha ko try ka ba me men siam skong ba shala de bakan long ru ka bor na ka mata ka jing im ka jongi ko kondrat to is nei ko try ya don na pedang ki khun ki ba e ki jong me ki ba hap pedang ki pen hap pedang ki jik pen shoy ki ba pun jan ki ba ngop ha ki jing melen ki bas new ki bang ngop ru ko try ki ba don ru ap neng ki jing du jing kermen jo ka jing im ya rap ko kendrat bau men sim ba khoi jang me bau un ya rap ya ki bau un ya lam ya ki ko try sha ka jing kermen bakin yo pat ko try ba ik ya ka jing im ka bat mai sa chi sen pan namar ka tangi duai khmat ka jong me men long ringkat lam bat ni i wei ko kendrat balang ba ki jing im ka badang sa ka jong i bangila ko kondrat ba ik ban sya ba men sim ba khoi jang me un ya lam yang i ko kondrat ba ik ya namar kata ayu tengin ong hak mat jong me ba yo i bat batip khamba ki ki baro ki ba pau shabar bat ki bari shapo jo ka jing im ka jong i namar kata ko trangi it ya me hakane kapor tos ngau sen bat to pdiang yang i kumbang long ye it ko kondrat ha me haka jing ya lam bat haka ji penya ke bastat ka jong me tos ngau ya ka jing tuai ka jong i nabai kini barok nyipan nyibuti haka kerteng ke jong uji sungi duai amen.